sin ba ning kong ba nga yo iya vi ha ka por ba nga tang ya nhân ti ik mat nga pe dei tang sha pi ba nga da sho bi si sha ya fi idur ba pha briu idur ba lui jong pi ka ring cha du ya kik mat jong a ha ba nga yo i jing long ba si sur jing long ba si da jong pi ka pen ling a ya ka men sim jong a ba ngan per khat ya fi da ka si ti sha pi men ta nga tho na mar ba you number phone jong pi ngam pat yo da ka si ti sha pi men ta nga tho na mar ba you number phone jong pi ngam pat yo Ti sha pi men ta nga tho na mar ba you number phone jong pi ngam pat yo ya par sang ban wan ya ki lat ki len ti kum no ba ngan yo ba ngan ya gren bat fi ha din city jong nga pi la pen pai ha ring ka tu number phone ya nga pi la ai hang tang yo ban pla ya ka jing it ba tiang ya nga da shisha pi la de em ban piang sin ba ning kong ba nga yo iya fi hai ka por ba nga tang ya len ti ki kmat nga pe dei tang sha pi ba nga da sho bi si sha ya fi idur ba pha briu idur ba lui jong pi ka ring cha du ya ki kmat jong a ha ba nga yo i jing long ba si sur jing long ba si da jong pi ka pen ling a ya ka men sim jong a